Hadin baka District Administration kala Penjari ya ka Section Hispa Saupu Sau CRPC lasaki ya ka jingkenja jongka sornong po Henry layo ipat badon ki kali ki bana barjela kumjuru na ka jela ki badang yaj ha ka surok ba kini ki kentup ya ki trok bat ki we de habayo pat ban ya kren bat kato kat ni ki rang ba snong jongka district kilapan pau ya ka jingya snok tilang bat ka sorkar ban ya dana ka jing posted jong u COVID-19 lane u coronavirus kata nakaliang urang ba snong jong kanong po uba Sylvester Mensong bat urang ba snong jong ka snong kerdem uba PL Mauro kilaya thu ba kila dep ban batha aya ki samla ki bawan pule bat ki bawan trena sabar ka jella bat sabar re rukumju bakin song khop ha ka we ka kamera lene ha ka isolation kumba khat sausngi bat hadin ka khat sausngi kin pinti kana bakim don yu neu khnyang jingpang lengba ka jinglej pha check up ha ki hospital mga urang ba snong kerdem ha ka bede bat kane ka jing pikir banalet hakabede bat kuni COVID-19 nakaliang ka snong ngila persang ban but kat kum ki kendon ki ba ka sorkar kalbu te kiladon ka lai saungut ki ba ki khna ki ba pule sabat jong ka state ko jongi na ka snong ko jongi bat kiladon bawan phai men ta ka singi te hakabede bat kane ina nakaliang jong ka snong mga urang snong ngala dep ban tha e ki mi pa jong kane jong nei khna ba ide banbu isolation lane banbu ha ko we ka kamera ye i ha du khat sausni ha ga ba nagalyang jungi ngila tha e ki bakin le kumta bat ban sumar ban sukher ban pentip lada don kono ka jing kidak kisin ha ka bede bat kene ka khna te nagalyang jungi menta ka sni kene khna la poi ngila tha eki bakin lech po hospital pan yo check up bat hadin nang ta de ban lech be saying ladam don kai gai de ban lech be saying bat bu ha ka we ka kamera bat ha du khat sausi i de ban shong kamera bat ya ka bam ka di nadong sedong ke de ban penbiang ya ka bat ngila tha ru bakin de ban sha ban kan lech sane satai henry de ban bu be po ka kamera isolation kata kalong kajing tha nagaliang ka snong kumban but lane ban kongu ya ka ban nagaliang ka government kala tha yangi kinong elam snong ban le kumta nagabenta ban yada yaw ni khnyang COVID-19 bala jaha ka pathe pro kuble shubun agbede begane kalong beringkang sai namar kala don ka jingya penbej nagaliang ka sarkar ba kajing betha halor kini ki lat jingya da dikumta wede bakini ki bawan asa bar kejela ta kamud napo Maharashtra na Bombay napo Pune lese Jaipur lese na Kolkata na Delhi kiba lej pule ente kidon hang ne po napo ba sipo kasan ngudi te kumba ngi na kaliang kasinong ngi da yo jing tip kumba prangut kendai ngut ki bawan phai salaim te ka bide begini kila le ka tes sang te po bernihat bat hadin yo kata na kila ya kam semdan kenu ka dak na ni kesin ka pau halor jang ne ka Jepang te Andre wala kata na kaliang ka dorbar sinong ngila betha yaki bahing sen mi pa bakin pej bah bakin le ka kamera laga jong ko belum ka isolation nak benta bah kanam bit sono lane bagan nompur sono bata keju ko poru ba la manaro ba kide bensa apo kat sausi kat kum bejing tha namar bagani ke Jepang hadin kat sausi kesa la bandan ke te nalor kataru la dadon kanu kejing sitmet lane kanu kejing pet ya gitu gula wan poi hang ne mar ki depan ai ka cintip saka 108 kenang ba kinyo ban le berkam ti kita ki long kejing betha na kaliang jungi ke dorbar senong ru ki bangi la sim kerteng ila bu ka apo rekod ng senong ru na banta kini ki bla 1 pai